U Senior Administrative Secretary ka KJP Assembly, u Reverend P Hynñiewta, mynta ka sngi ka 9 tarik u Nailur u la pyllait paidbah ïa ka kot kaba kren bad ai jinghikai halor ka shongkha shongman. Ïa kane ka kot la thoh da u Reverend G Pohshna, Pastor in Charge jong ka Balang Presbyterian Malki. Ïa kane ka kot la pyllait ha ka jingïalang ba la pynlong ha ka bynta ba shapoh jong ka ïingmane Balang Malki. U Pastor Hynñiewta u la ong ba kane ka kot kan long ka jinghikai kaba khraw ïa ki samla bad kumjuh ruh ïa ki nongsharai balang, namar ba ka kam shongkha shongman ka dei ka kam kaba khia bad donkam bha ha ka balang. Kot kaba kyrteng kita ka shongkha shongman Khristan, da i Reverend Doctor G Pohshna. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. To U Blei un kyrkhu ïa la u jong shakri. Pohshna, ngam da don ka jingïaithuh thaw kot mynshuwa. Dei tang shen ba nga ithuh dei tang dei la wan ban trei ne ka balang ne poh Malki. Ba nga la wan program ba ne. Dei kaba nga kham ithuh ïa dei tang hynmen jong ngi, iba ngi missionary. Kong te Sherry. Iba ngi ithuh ïa thaw slem namar ba nga la trei ha ka snem snem ruh. Ban bat ruh ïa ka kam mission. Ïa dei ka missionary sha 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 sha. Te ka daw ngi ithuh ha ïa. Nga sngewbha ïa ngi pastor ba ngi ithuh. Namar ba lei ba kong Sherry long ka briew briew Blei. Ba ïeit ïa U Blei. Bad nga sngewbha ïa ka dei ka pastor. Naduh kata ka por ba nga wan program kumne ha Malki. Te kane ka por nga kwah ban ong ruh ba kane ka kot kaba ngi sa pyllait ka long ka kot kaba khraw, kaba kordor kata kata. Namar nga ïoh ban pule ïa kane ka kot. Namar ïa ong ïa nga ba ngan ai jingkynthoh ïa kane ka kot. Te nga la pule ïa ka. Te ka long ka kot kaba khraw bad kaba myntoi shibun eh. Ym dei da ki khun samla, ym dei da ki kmie ki kpa. Ïa ki para nongsharai ka balang. Namar kane ka dei ka subject kaba eh haduh katta katta ïa ka balang. Ha ka jingïaid lynti jong nga kum pastor nga shem ba kane ka long ka subject kaba man ka balang ngi hap ïakynduh ïa kane ka kam shongkha shongman, teng teng ka pynnoh mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam ïa ka balang. Hynrei nga ngeit ba lyngba kane ka kot ki khun samla jong ka balang ki ñiah mynsiem kumno ban pyndonkam.